Luar Kapatisi TV. Ka ICA ka pinkre ya ka laway jongpi. Nakabenta ka tuition bat coaching ka babhatam ya pi. Yasno bat ka ICA. Namar ba ka bailait baiwan da ka Liengsuiñ ka rempalat. Kiri Europe kilawan ra da ka rukam perkhat kumno ban pendunai ya ka jinglut jongi pait ba bat gitmu ban buno da ki jaka ki bagi pait ba kilaban Ïeng ha bagi lejing leit da ka Liengsuiñ bat ka bai tiket na ka benta ki ba Ïeng ru kan long ka batat. Kajaka Ïeng ka bagi lapan kre ban bu ha ka Liengsuiñ ki dai ka Skyrider 2.0 ya ka bala design da ka company ka bana Italy ka Avion Interiors. Kajaka Ïeng kandai ka basngan ya ka bagi pait baru kin sngau aram. Lengba ka jeng penmi da ki jaka Ïeng ki ri Europe ki lap bagi briru kin rung kambun Hapoh Liengsuiñ. Henrei ki jaka Ïeng on bu tang hagitu ki Liengsuiñ ki bale jing leit sya ka jing jengai ka batang ar kenta AA. Haus na maharjar khat ar, u CEO ka Ryanair u Michael O'Leary. Ula terwa ba unbu no kumba ship hoteli ki jaka Ïeng ha ka Liengsuiñ Boeing 737-800 jong u, bat ula ong baka tiket kan syong dor tang Hapoh Sunspa tengka AA.